kan long shisha ka khubor ka ban pun keman ya baro ki pai ba jong ki snong ba pher ka thain maurong hagaba ka surok ka basdang nadu ka snong rtiang ka ba yai lingba na ka snong maurong hadu ka snong mau lingai ka ba doni ka jingjalan kumba kan riu kilometer duna ai lasdang ban puntre ban snat mai no yaka ka ba shen ki pai ba kin sayo no ya ka surok rong ka ba bha bat ka ba paka kumban syukro kani ka surong kadai ka bala jot rathai hadu kata lada ki pau teli ki snam ka bala pensertok shi kadai ki pajba ka leit kawan haka kit ka ba kamtam haka pang ka shitom laju pensngam bat kerpat ru nakapor syakapor shikibor sorkar ki ban nadu mensua de ki pajba bat ki kli nong sensar snong ban sna pentamai no yagani ka surong hagani ka kenti ka jing ang not ki pajba kalawan urlong lengba da jing tre shitom bat ka jing ya kunteng jong nong mikmat bamenta kum wemeli ba Charles Marngar ban kerpat bat penbor ka sorkar jella ban aino da ka surok ka bat mai ka bala urlong sendon hagane ka kenti ka bamenta ka ba na kaliang ba Charles ulapan pau ki jing songo ya ka sorkar jella ka bala sngam bat pen urlong ya ka jing ang not ki pai ba naga benta ka jingyai bait ya runti jong ka jing pentre ya ka ne ka surong ka badan kam ya ka jingyai trelang jong baro kisnong kithau na ka liong ba Charles ula penlong da ka jingyai kendu bakarpang bat baro ki kli nong sensar snong jong kisnong ba pher ka thain maurong harangkat ka jingyai don lang u kontraktor banya peliu jingmun bat banya keren halor ka jing don kam ki badon kam akman ha ka jing pentre ya ka ne ka surong habakran shkilat pathai kubor na kaliang uba bibi makado ubalong kung presiden jong ka senjuk kirang basnong maurong road area ulapan pau jing smokman baga jing songu ya ka sarkar jilla bat khamtam yuno mikman ubala ya kunting shisha banpun urlong ya ka jing angnot jong ki paitba ka thain bat ula kunturu ya kontraktor bo unsna bha ya ka surong hakarukom kumba ka de banlong khnang bakan long ka surok ka bapaka kabas kem bat kabanne slam kumbala kmi lunti baro shikata yagane ka surong berkumjo la kuntu juru iki paiba nong shong snong baro jong kathain maurong bakin ai ga jingi trelang kat badang ya kene ga jing pentre yagane ka surong to menta ka sngi na kaliang jongi ka senjuk ki nong elam snong jong ka ka maurong road ya don nang ni ka sngi ban ya kendu ya kontraktor rangkap de malai jongi mar bagde ka sngi ka ba ban sedang no ban sna yo nu surok ude bang ila ab la slam ba de namar kata ngis ngo badon kam ni kendu swa ban sedang namar ka daw ki bobon ka we na ki daw ki ba hakmat de kalong ba ngipan ya ka jingi trailang jong ki snong baro namar ha ka por ban tre yo nu surok kin sadon ki khap ki ba ngin hap khang ki kali ya gane nagaliang jongi kisnjuk ki rong ba snong gi nong elam snong gin ai lupa jing tip sa snong ba an khang ki kali he na mar kane ka teknologi ka ba kin trai menta kaya pher na mar ba sisin bla trai la siang siman chepo onam sa su bania jagi kali he the what yaki kali rit ro kin don ki singi ki ba ngin hap khang ya khnang ba kanom do kanom don kano kano jing thot ag jing trai nagaliang kontraktor bla karpat jingi balada don ikap ki ba on hap khang ki kalirit lani kali he kamut kisnong kin hap mani yesha tangban bha jing tre jong uniu surok namar bangila ap laki pos nam ngila am pengin ya isha mentanang ne sakmat ru hadin kanos nam ngin yo ngimtep ngikwa banio yo surok babha nang ta ngikwa ban ru ban apil sha ki trajaka lada don ginu ki khap ki ba haru surok ki ba don kam ban ot ban mat ya ka jaka jong ki sngo bha ban ya isha nagbanta ka jing don kam jong pat ba ne ka than yang ni kesngi nagaliang jongi ki nong ilam snong ni pan yagi jing trailang jong baro kisnong ngin volunteer ndre yagi kali he ite nagaliang jongi kisnjuk ki nong ilam snong ga maurong road ngil arai bet bang ngenom sha baniat kali he ya haswa jong kete ke por swa ban sedang ngin sapentip ngin ya ai ke por ba biang ba nadu tau benai nadu kata tarik ngenom sha su bagi kali he kinia nau nu surok nam ngin yo surok ba ba ka ba khadu ka bangi kwa ban ai ku blei ga long ba sumna ku blei nam taw emale jongi bula simkhia ban penio ho la sisa ngila persang kum ginong elam stong henrei kirang basnong kano ngin la
Mentaga sngi ha jing sim khia jong emale bodan brom jungi ngi I baki dak kishin kila nang pau karoi ka par na ka sngi klawan ha ga ba kumum ne ubreu ubla tre stom da balai ngim dei hok ban ai ya ka burom ngi sngo ban ai burom emale bodan burom khublei kani ka jing khublei ka kerpang na kalyang jongi ki nong elam snong morong rut ngin dang ya tre na ka banta ka jing ba ngi kentu pi pinya da jing sngoret pinya jro na ka bor sa ka bor ban na ka jing job sa ka jing job Uni kontraktor ba yo inustrok jongi ude kontraktor uba don burom mo de ba son sauk ni kayeng kasam ko jongki kadai ka ba ka ribat ka jat ben reu kala itu ba taga momot ba ngem kwa ba unu surok ngin yelet kenjat mangi ndal adat ko igaro ngem kwa ban ai press ngem kwa ban I gono gono jing snew dei namar ka taga daw ngi kendu shwa man taga sngi ba ka jing kerpat ka jongi ba son kum kontraktor in pendon burom nengkong yalade kayeng ka jongi nangi ka surok maurong kari ka chat bunre bonu surok uba intre unde surok uban ra ya ka buram ka jongi sa hisien pat ngim kwa aban mi kan no kan jing kan tho bat ngi kwa ban yo ngin ai I tang ka jing yero kang kita ka bangi kwa